Mawstep Primary Agroecology Cooperative Society haringkat ke jingitrai lang bat ke North East Society for Agroecology Support haringkat ke jingkershan jong LIC HFL CSR kala pelong ya ke program kerpang kata ke jingrekhi ya ke bam ke di ke rep ke yang tynrai na ke bynta ban kershan ke yo ke kot ke biye deidur bat ke Mei Maryang ha ke absan tri kurampang arajap rio ha Mawstep East Khasi Hills kini ke jingrekhi ke dei ke way naki ban pen i ya jingjab halor bala dep ban pen telun ya project kerpang ba pen trekam ke NESFAS bat bala kershan da ke LIC HFL ki benta ba kongsan jong program kadai ke jingple perda ya ka yo ki nongram bat ya ka mei ram o cafe jong ka shnang Mawstep ke jing thmu kadai kumno ban pen klan ya kalat ka mai lingba ka yo ka bala ban yo ya ki mar tynrai na ka shnang bat ban kyntiew ye ki para nongram hapo ka kerteng jong ka mei ram o ka jingrakhi ka wan ra lang ye ki shnang bat ki seng tre kam ba pher ba la pen shngan kum u kongsan do ba Mark Andrew Chalam SDO jong ka Sohra ka program ka sedang da ka jingkren tien pediang na iba bet sing rinja rangba shnang Mawstep ibla pen kan mau ye ke jing themu jong kini ke jing rakhi bad ru ba lingba kini ke program kan dang ai jing mat shishu komno ban kyntiew ye ka kam ki ba ki tre iba Piers Rani ibade executive director jong ka NESFAS hakiktin lampang jong i ilakran shapang ke jingwat kam jong ki khana samla na shnong shekijaka sorbat komno banai kalat kamai ye ki samla ban kring ye ki lingpa ke jing start tynrai bat kumnu baka spa Maryang kade kalat kamai lingba ka meiram o cafe hadin kani la board sa ke jing shimbenta jong ka nongwa government LP school ki ba pen i ye ka jing sha jong ki halor ki jhur tynrai ba yo ne ki shnong hadin kani la yo ru yak phawani kan na ka perda Primary Agroecology Cooperative Society kongsan jong ka jing rakhi ka tai ba ma chalam SDO jong ka Sohra ka ba hakiktin jong i lakran chapang ka bam tynrai ka balong ka tynrai ka riti dostor bari la ben rabru ba ha ki than Sohra ka ba ka kam jngohkai kala jurbha bat ka kam bam tynrai ka dei ka we ni ki bynta bala ban wan ra bat kyntiew ya ka kam jngohkai hadin kani la yo ya ka jing ai khuble ya baro ki nongishim bynta the deputy director katai kong Alethea Cordor Lingdor